ngai ke belai pi barok ki paralok ki be ki jonga utrai ban ngai ngu yo belai na mar ni kapor ke ba uai yang ngai pi ka bangi yo ban sngap bat ban bisa skor na ka tin chong belai ban ngai skem kan long ka jingar khu nam ta jonga jong pi ngi magini gisngi gi khado ka bangi yo i ke pa ka tin jong belai ka keren kinayat pendep ya ka ba ujisu ula de banong yo i ba kilajia bat ki mentang yo i kilang nang jia na koi kapor se koi kapor ya ka ba ka tin chung ble kala de pan keren ujisu ong ha kisenran ju namar bagi senran ju ki kili kabakum no kadak kajingwan jomei bat kabawai no kani kaperthai kini kisenran ju khat arut kisenran ki kili ni kajingli badu jisu ong ki bat uye tho haki ong to sumar ba ununuro unom syukor ya phi nababun kinyawan haga kerten jonga idong manga ukba ukris bat kin syukor ya sibon bat pin sayo sngo phangkitma bat kijing bena ya gitma to sumar phi wat kuslai naba kadai bakini ke baro kinlong anre kata ka bukut kampat lajia naba ka kenja penriu kan ying yale ya ka kenja penriu bat ka himaro ya ki hima bat kinlong kinem sniu bat kijing yap themro bat kijing knyu jumai hasibon ki jaka anre kini baro kilong tang ki jingstang kijing jinjar Matius nang ba arpa saw gad khot ba saw ter adu khot ba lai ter pila man siam ni gani bat kini galong ka jingsha ka bang yu i de la ka jongi khamat ki jongi gila de banjia ke thama ke jingi le thama na koi gari kila don manta bat kila jia agini kisnem ki bal lai no siden bat nyo i baga jingyap khlam ro kila jia gini kisnem ki bal lai no siden bat ngi iro ke jing knyu jumai kila de banjia gini kisnem ki bal lai no siden Henry kini ke baro kilong tang ke jingstang ke jingjar om Jisu kini kalong ke ba ke ketin jong blai kala de ban keren Jisu ula de banet ho ban ngi i kila de banjia bat menta ngi i ba ladon umrat baga UNO kasina yu umrat headquarter joka New York ngi i tu umrat ngi pule ngin siam ni kata na Daniel lanong banyo kat khot ka ba balai basa ter ngin yo i hang tu ul along thik kumba ka tin jong blai kala batai bat kali kalong kadak bagita kisngi kilanang jan bat ngimtip lanu kini kisi kin kut no re kini ke baro ong Jisu kilong tang ka jingstang jong ka jingjar kini kalong ka jingsisha ka bangim la ban len bat ki ka bang yo i dala ka jong ki khamat jingi bat ki bang yo sngo dala ki jong ki skor ki jongi kadai yang ai phi bangi de bat pun khre yala ka jong ka jingim jingi na mar ngimtip lanu kini ke baro kin kut tang ba ka jingstang ka jingjar kalong bat kadai ngai phi ban pun khre ban IT no ela ka jong ka jingim ha ujis kres namari ke ba ujisu la de ban keren kila orlong kila jia bat ngi tip scam ba uni Jisu ulong uta ublai ubah shisha namari ke ba ulo de ban keren kila jia hagini kisnem ki belai no sidin bat hado unta bat kala dai yang ai phi bangin pan khre namta ka jingim jingi simet yo bangin do no ya kata ka jingim bom chukut namaru Jisu ba wan chikini ka perthai ula keren balulong ngalong kelenti ka jingsha bat ka jingim omdon ubawan ha ukpa nri tang ujisu balong kata kalenti sya ukpa jonga jumpi ba abning sya kata ka beneng sya kata ka jingim bom chukut ka bang ondangela yap nang ni nin yo ban syong ha kata ka jaka ka ba ujisu la dapan pen kre namta jonga jompi bat yo le sidon pdeng jompi ki paralok ki bi ki jonga ki bompat ngai hanu Jisu pisngap ngin kubor kat birang sngap pi osngau sha ya ke jing kata jong blai kelapan IT la ka jong jingim la pi osngau ka sur jong blai ba koran ni pi
pela pan IT lah ka jong jing namar Jisu ong wan nganam kantai namar Jisu ba wan jing ka pertai wan nam tai baro pan IT lah ka jong jing nam ta ka pertai baro pan ba yaki pop ki jonga ki jong ka pertai baro ko we nam ta ki jong piro ki parlo halor ka ding phana bat kamkut tang ka jing yap chungan reu mi pan ka sing balai ka jing mi pat chu ka pensya ba uni Jisu ulong sya tau belai buim belai ubasya batang mu ulong kata galanti sya beneng omron de kuwe pat omron de kiwe pat ki belai omron de kenu pat galanti re tang u Jisu kani galong jing hot bat kani galong jing sya ya ka ba ka ai ka ketien ju belai kala depan keren bat kilajia bat kalong ka jing sya ba yang ai phiro ka dai ni ban IT no ela ka jong jing ban pen kre no ban IT no hanu Jisu ban pediang no u Jisu ban ngej no hanu Jisu namar nimtip lano kini ke barok kin kot baladangi IT idon kata kajing snow scam baladangi yap kanu guna por in yo ban syong kata kejaga ka ba ula ai ka ba ula pen kre namta jonga jong pi ko blech bun blen kor khui pi